Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Kum. Saphriang set kane kawei ka kyrwoh kaba la kynthoh tyngeh ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad ïa ki nongkyrshan jong u kaba ong kumne. Dei ka jingdon lang i Bah Ardent bad ki nongbud nongkyrshan kum u Bah Deng Dohtdong kaba pynsngewsih ïa u nongbud nongthaw ha kajuh ka saiñ pyrthei ka party Prah ba la tip bad pynithuh ruh kum ka party ïeit jaitbynriew ïeit ri, kata ka Voice of the People Party. U Trai Kynrad u la shimti noh bad rong noh ruh ïa i late Doctor Ricky J Syngkon, MP jong ngi, u shakri uba stad uba shemphang bad shaniah ha ka jinglah ka jong U Blei, uba la pynkup ruh ha u da ka bor kaba kynja mynsiem tang ha i por iba rit, iba khyndiat bad iba lyngkot eh kum u MP ha ka jingshakri paidbah paidlang ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. To tip bha ïa kane. Naba U Blei uba stad u ïohi ba tip lut ïa kaei kaei kaban sa jia bad kaban sa ïaid bad kaban jia ïa i kum u shakri uba don ïa ka mynsiem jingsheptieng ïa ka dienjat ka jinglah da kaba aiti bad buhti lut ïa lade ha ka jingngeit kaba skhem kaba khuid ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Kumta ym shym la kwah ba ki briew jong u kin ïatreilang bad ki briew kiba shaniah ha la ka jingsad jingshemphang, kiba sngewsarong ha ka jingngeit ha la ka bor briew ka jong ki hi. Da ka jingkdew kti pyni ïa baroh naduh ki riewniam haduh ki riewsaiñ pyrthei kiba ju don bynta lang ha ka kam shakri paidbah paidlang, da kaba kren kop tang ma nga uba lah bad sngewsarong ha ka jingnang jingbang ktien ka jong u ba bun kiba ïaroh ïa ka jingkren ka jingpyni jong u. To tip ruh ko Bah Ardent, Bah Deng Dohtdong, bun bah ki briew kiba lah ban ïatai nia ai nia ïa phi hynrei kim kwah ban ïakyrsum ktieh lang bad phi da kaba pynjaboh pynthohbria ïa la ka shyntur da ki ktien kiba mih na ka shyntur ka jong phi hi. Kata dei ka kyntien kdew kti, bishni, lorni, pyni ïa ka jingduna, jingbakla, jingbymbiang kiwei ha ka jingai jingshakri ïa u paidbah paidlang ka jaitbynriew ka ri Khasi. Ki nongbud nongkyrshan pat kiba im sngi da kaba pyni sakhi da la ka shyntur da ki tiensih tiensang kaba pyni jylliew bad isih ïa ka jinglong ki briew kiba don ha ka party Prah lane VPP ka jong phi hi. Wat ong ba kim nud naba ki tip bha ha ka kitab kaba khuid lane ka Baibl ka ong, to phin kiar ïa lade na kaba sniew, te phin lait na ka jingshah ïalam bakla ha ki bor jong ka jingdum kiba ïaleh ïa phi ban pynkyllon ha ki jingthala jong kane ka pyrthei. To phin ïaid phi da ka jingngeit, ym da ka jingïohi ne jingpyni kaba kane ka pyrthei ka pyni ha phi. Hynrei ka don pat ka kyrwoh ruh kaba ong kumne: La ïohi bad sakhi ha kaba pynlong jingïalang jong ka VPP, la ka dei ha ka ïew, ha madan, ha hall, ha ïing briew ne ha kino kino ki jaka ruh, ki paidbah da ka mon sngewbha na lade bad da ka jingthrang ka mynsiem ki wan ban sngap bad shah shkor ïa ka jingkren, ka jingpynshai bad ka jinghikai na ki nongïalam jong ka VPP. Kane ka ai mynsiem shibun bad ka pyni shynna ïa ka jingïeit, ka jingshaniah, ka jingkitkhlieh bad khamtam kaba sngewtynnat eh ka long ba ka VPP ka wanrah ïa ka jingtylli kum ka jaitbynriew. Kumta la pynkut ruh kaba ong: Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u Lyngngam u Muliang, u dei u paid Khasi ba ïar. Shuh shuh la thoh ruh ïa kane ka kyrwoh kawei kaba la saphriang stet kaba ong kumne: Nga kynmaw shuwa ka election MP 2024 ruh ki mih kynsan kynsan ki jingbeiñ, ki jingpynrem, ki jingpynthohbria ïa ka VPP bad kim shym la wan tang na ki political party ba ïakhun pyrshah hynrei ki la mih ruh na kiwei kiwei ki jait kynhun, ki riew shimet bad khamtam ka jingbeiñ shimet ïa i Bah Ardent bad ka ïing ka sem jong i. Pynban u paid nongkyrshan jong ka VPP uba la ïoh jinghikai u skhem beit triang. Mynta kine ki juh ki rukom ki la sdang mih ba la wan ka election shiteng samoi. Ngi kyntu ïa ki nongkyrshan jong ka VPP ban ïeng skhem kumba phi la ïeng ha u snem 2024. U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. La pynkut ïa kane ka kyrwoh kaba lah ban tynjuh shisha ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, khamtam ha kane ka por ba la nang ïaid stet ka por ban poi sha kata ka samoi ban jied ïa uta u MP uba thymmai.